Kajingja kabapan mi nyang kriat namar kilai ngut kibriu kila shuyab ha kawai ka kamra ha hotel ha Arunachal Pradesh. Bat kite ki kenthop ya uwe ushen rang bat arngut ki kenthai katei kajingja kajia ha zero Arunachal Pradesh ka ba ha Subansiri district jong ka Arunachal Pradesh. Kipulit kiatho ba unevin Thamas lai phukhandai snem ubana ko tayam ha Kerala ulalek sa hakatei ka hotel haringkat ka tengah jong u ka Devi bi lai phukhandai snem karta. Bat hakatei ka ju ka kamra kala sa lang sa ka Arya bi niar al phukhandai snem na Thiruvananthapuram ha ka ba kila sa nadu ka ar phupratarik uleber ar hajar ar phusau. Nadu kasngi ningkong katei ka kamra kala kinja bahajar bat don mano barong ne bami satya bat kumta kinong trei katei ka hotel kila lek pej ya ka kamra henry kila lap baladep khang tala na syapo jong ka kamra bat kumta kila penpaj ya ka tala henry kila lap penban bakite kila ngut kila yap no lalap ya ka arya bia niar ba ka thia yap hajing thia ha ka ba la ot no ya ka bajekti jongka da ka blade kat ba ka Devi bi ka thia yap lengktar hamadan bat ka don ka dak mong ha ka rendang jongka bat ha kakti ka monro Unevin Thomas ulayap ha kam rasum ha ka ba kidon kidak jingsha ot na kakti ka diang jong u.